khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Chairman ka KSU Employment Monitoring Cell, u samla Ruben Najiar, haba kren hadien ka jingïalang ba la pynlong mynta ka sngi haba ïadei bad ka thungkam thungjam ha NEIGRIHMS, u la ong ba ha kaba nyngkong na ka liang ki bor pynïaid ka NEIGRIHMS kim shym la sngap bad ki la pyni la kane ka jutang jong ki, hynrei ynda ka seng ka la sei ïa ki sakhi sabut lyngba ki jingthoh jingtar bapher bapher, khatduh khatwai ki hap ban pyndem. Ha kaba ïadei bad ki mat jingdawa jong ka seng na ka liang ki bor pynïaid ka NEIGRIHMS, ki la ong ba ka dei kaba la pynïaid na ka sorkar pdeng, hynrei na ka liang ka seng ka la ong ba haba kiwei ki lah, balei ma ki kim lah. U la ong ba katkum ka hukum na ka tnat pule puthi ka sorkar pdeng, ïa kito kiba hap hapoh ka EWS, ym donkam shuh ban pynmih biang ïa kata ka kam ha kawei pat ka por, hynrei u la ong ba ka NEIGRIHMS kam tip ïa kata ka hukum, bad haba ki la pyni ïa kata ka hukum na ka sorkar pdeng, ki la shai ïong namar ba kim tip. Ki director bad kiwei kiwei ki heh jong ka NEIGRIHMS, ha ryngkat ka jingïadon lang ki na ka district administration bad kumjuh ruh na ka liang ka KSU. Ngi la ïoh ban ïakren, ngi la ïoh ban ïathir shibun tylli ki mat ba ka la dawa ka seng. Bad kawei kaba pynlong ïa ki ban hap ban pynjem khnap ka dei namar ka jingïaishah, ka jingpynïatriang ka jong phi iwei pa iwei dkhot jong ka KSU, ban ai khublei ïa phi baroh. Phi la duh thiah, phi la duh dem, phi la hap ban ïeh ïa la ka jong ka ïing ka sem, phi la hap ban wan ban shong hangne na ka bynta ka jingmyntoi jong ki pardoh parsnam. Nga kwah baroh ba ngin ïa ai ka jingthapti na ka bynta ka jong ngi hi iwei pa iwei. Kawei para samla, ngi hap ban sngewthuh ba phi la ïohi hi na ka por sha ka por ka KSU ka pynlong ka jingïakhih, lada dei ha NEHU, ha NLU, lane hapoh NEIGRIHMS, ha kino kino kiba dei jong ki tnat jong ka sorkar pdeng. Ngi ju ïohi ba kine ki ju leh donbor, ki ju leh baheh ïa ki pardoh parsnam ki jong ngi kiba trei lane kiba pule ïa kum kito ki jaka. Ki ju ban ïalam da ki briew la jong ban trei khlem da kheiñ snep ïa ka rukom thungkam thungjam shane. Ngan ong ïa phi ba kine ki briew kiba wan na Ri Thor, teng teng ynda ki ngat posting lada dei kum hapoh Manipur, ha Nagaland, ha Mizoram, ki post ep. Namar ba ki tieng ba kito ki jaitbynriew kim ailad, kim lah ban leh katba mon. Hynrei haba wan shane pat de ki kheiñ troiñ, ki leh katba ki mon, ki leh donbor, kim kheiñ snep ïa ngi ki trai ri trai muluk. Hynrei ngan ong ïa phi ba ka KSU hi kan ym ailad da lei lei ruh em ba phin shu wan leh katba mon, phin shu leh shngaiñ katba mon. Namar ma ngi ruh da phi wan phi leh tiri biri, phi leh katba phi sngewbit, ma ngi ruh ngin pynphuh sep ïa phi, ym tang ngin pynphuh sep ïa phi. Hynrei na ka liang ka seng ngin khanglad ruh ïa phi wat tang ban wan ïuh kjat hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep lada phi leh bakla ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ïa kane hi phi la sakhi ngi la leh. Bad hadien kane ruh lada don kino kino ki tnat sorkar pdeng lane kino kino ki company kiba leh donbor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ka KSU kan ym kynran dien, kan ym tieng, hynrei kan ïai jam ba shakhmat ban leh da kano kano ka sienjam kaba tyngeh ban ym ailad ïa kine kiba seng ba kin wan ban shu puh ïa ngi katba mon. Te ha kane ka por nga shu pyntip ïa phi ba ngi la don ka jingïakren mynne bad ha kaba ïadei bad kita ki jingïakren ngi la ïakren slem bha, la poi kynta ruh bad nga kyrpad ïa i samla Ruben ba in wan shakhmat ba in ïathuh ïa ngi kaei kata ka jingïathir, ka jingïaksaid ka jong ngi mynne ryngkat bad ki bor pynïaid jong ka NEIGRIHMS. Samla Ruben. Da u burom ïa u Shaknor, samla Donald V Thabah, Bah Lambok Star Marngar, President jong ka seng, ki nongïalam jong ka CEC, bad baroh hi ki para dkhot. Kumba la pynshai da samla Donald V Thabah, mynne, ha por ba ngi leit ha ka jingïakren na ka liang jong ki bor pynïaid jong ka NEIGRIHMS, ha kaba nyngkong kim shym la sngap, ki pyni la kane ka jutang ka jong ki, hynrei ynda ngi kum ka seng ngi la sei ïa kita ki sabut, ki sakhi, ki satar, ki kot ki sla bapher bapher, khatduh khatwai, ki hap hi ban pyndem, ki hap ban pynsngap. Kaba nyngkong, ïa ba ngi la ïakren hangto ka long halor ka rta. Mynshuwa ha ki snem kiba la dep, ngi i ba ïa ka rta ban apply ïa kano kano ka post hapoh NEIGRIHMS ka dei 35 snem. Hynrei ki la pynduna noh ïa ka sha 30 snem. Kane ka long kaei kaei ka jingeh na bynta ki para doh para snam. Khamtam lei ha kine ki snem kiba la dep, ba wan ka klam Covid, kam don kano kano ka recruitment, kam don kano kano ka advertisement kaba mih, ka snem ka jong ngi ka shu lait beit, ka shu lait noh. ban i ruh kum kine ki kam kiba mih, ki mih shisien hadien lai saw snem. Te kan buh jingeh ïa kito kiba la pass, hynrei kiba ym ïoh recruitment ha uto u snem. Na ka liang jong ka NEIGRIHMS ka ong ba ka dei ka order jong ka ministry. Hynrei ngi pyni ba haba mynshem, ki por kiba la dep phi lah ban leh kane, te phi phim lah ban leh mynta. Kaba ar, kumba phi tip ba hapoh NEIGRIHMS ha u snem ba la dep ngi i ha ka advertisement kaba la dep ba na 194 ngut kita ki nurse kiba la recruit, 175 ngut u dei u shynrang, ta ruh ba wan na bar jylla. Bad na kita ki 175, 150 tam ki wan tang na Rajasthan. Kane ka long kaei kaei ka buit napoh ban wan ïalam ïa kita ki briew shane. Ngim tip ki don ei sha lyndet. Te kum ka seng ngi dawa ba kum ki leh kiwei kiwei ki institute, kum ka AIIMS, ka JIPMER, kiwei kiwei ki jylla, ngi ruh ngi donkam ban buh ïa kata ka bhah ba 80 bad 20, 80 na bynta ki kynthei bad 20 na bynta ki shynrang. Halor kata ruh ki ïakren kyllaiñ, ki ong ba hooid, kin ym lah namar ka dei ka order jong ka ministry. Hynrei ngi ïeng skhem ha ka nongrim ba haba kiwei kiwei ki lah khlem ka jingpynbor na ka ministry, balei ngim lah? Balei kata ka sorkar India kan leh khunswet ïa ngi ba ïa kiwei kin ailad, ïa ngi kin ym ailad? Ba ïa kiwei kiwei ki shynrang kiba ym ïoh kam sha kiwei kiwei jylla ki wan bret shane. Kum ngi la ong ha ka sngi nyngkong, ka NEIGRIHMS kam dei ka dustbin ba phin wan bret lut ïa baroh kiba ym ïoh kam shabar, ba phin wan bret ïa ki shane. Na ka liang ka seng ngin ym shah ïa kum kita kiei kiei. Kaba lai, halor ka examination center, kumba ngi i hi man ka por, haba ka NEIGRIHMS ka don hapoh ka jylla jong ngi, ban trei ïa ka kam, ïa trei ha ne hapoh NEIGRIHMS, hynrei ka exam pat, ka exam ban ïakhun namar ban ïoh kam pat, ngi hap leit ïa exam shabar, ngi hap leit ïa exam sha Guwahati, sha Delhi. Kaei kata ka jingmut? Kum kata kaei kaei ngin ym lah ban pdiang. Sa pynsngew sha phi iwei pa iwei ki para nongïalam, kaei kaba mih bad kaei ka rai ba ka CEC ka shim halor kane ka meeting ba mynne ka sngi ha jingïakynduh bad ki nongpynïaid ki bor jong ka NEIGRIHMS ryngkat bad ki don rong minister jong sorkar jylla bad ki officer jong ka sorkar jylla. Ha kaba nyngkong duh nga sngew ban phai ka jingainguh sha U Blei Trai Kynrad ha kaba u la don ryngkat bad ngi ha kine ki sngi kiba ngi bteng ïa kane ka jingïakhih kaba jar jar jong ngi hangne hapoh phyllaw jong ka NEIGRIHMS. Ba pynlong ïa ka seng kaban shim ïa kum kane ka sienjam ba dei la bun sien bun wat ngi la pynsngew, ngi la phah ïa ka jingthoh ïa kata ki mat kaba ngi sngew dei ban kdew bad ngi sngew dei ban dawa ba ka NEIGRIHMS ka dei ban pynbeit. Te ngan shu pynkynmaw ha ka sngi kaba ka KSU ka wan hangne, ngi la khmih lynti ba ka director un sa sngap sa sngew ïa kita ki pynsngew jong ka liang jong ka Khasi Student Union. Hynrei kumba ïa tip ha katu ka sngi u la phet ha jingkhangdien bad u la mareh pak sha nongbah Delhi. Bad hadien ba ngi la ïoh ka shithi na ka liang ka sorkar ba la shim ïa ka sienjam ban long kata ka initiative ban pynlong ïa ka jingkynduh mynta ka sngi, ka poi sa kawei ka shithi na ka liang kane hapoh NEIGRIHMS ki la phah sha ka seng ban ong ban don ka jingsngewsih lehse u director ban ïakynduh markhmat bad KSU. Mynne ka sngi nga sngew ban ong na liang jong ka KSU ka la hikai skul ïa ki nongpynïaid jong NEIGRIHMS bad ngi la shim tuition. Bad kim dei ban ong ba ki nongïalam jong KSU kim tip ei ei bad shu dawa matlah ïa kita ki mat jingdawa. Ba sngew sarong ka long ba ngi shim ïa kano ka sienjam ka dei ka kti kamon, ka kti kadiang jong phi iwei pa iwei dkhot ba ngi kit ngi bah ïa kane ka bynta. Ka jingïakhih jong ka KSU kam dei ba ka burom ne ka jingïohnong jong ka KSU, hynrei ka dei ka jingïohnong jong baroh salonsar, khamtam ki trai ri trai muluk, khamtam ki khun jong Bri Hynñiewtrep. Namar kane ka jaka sumar ba la ka dei jaka ka nongkynti jong ka sorkar India ba buh hangne, hynrei ka don pat khyndew ka shyiap jong ka Bri Hynñiewtrep. Ka jingïather ïatai ba mynne ha ka meeting i don shibun lehse te ki mat kiba long very technical kiba ïabynnoh bad ka sorkar India. Kaba na ka liang jong ki nongpynïaid ki bor jong ka NEIGRIHMS lehse kim lah ban shim rai. Hynrei kaba kongsan kaba ïakren mynne ka long na ka liang sorkar jylla la shim khia kane ka kam. Bad ki khyndiat sngi ka sa shim ïa kata appointment ban ïakynduh sorkar India ryngkat bad ki nongïalam jong KSU ha kaba ngin sa ïoh ban ïathiar ban ïatai kham bniah ïa jingdawa jong KSU. Ki don katto katne ki mat kiba ngi ïakren lehse kiba na ka liang jong seng ngi la sei ïa ki sakhi satar. Kaba ba sngewtynnat ka long ba na ki bor pynïaid jong ka NEIGRIHMS ki hap ban pyndem trong. Ba naduh lashai ka sngi na ka liang jong ka seng ngin sa wan biang hangne kum ki nongïalam ban ïa peit ïa kiei kita ki bynta ba ka nangne napoh NEIGRIHMS ngi lah ban leh noh mar mar. Bynta kaba ar kaba ha khmat ba ngi ban mynne ka long, hooid, director, ki bor pynïaid NEIGRIHMS ki ong baroh ngin ym lah ban shim ïa ki rai ki mat, ma ki don kita ki bynta kaban ap kata ka jingmynjur na ka sorkar India. Ka jingïakren jingïathiar jingïatai ngi la kren shai ba ïa kane ka recruitment ba mynta la pynsang, ym dei ba pyndam hynrei la shu pynsangeh shipor katba kine ki mat jingdawa jong KSU ngim pat poi sha ka jingsngewthuh jingmut bad ngim pat ïoh ïa u soh ba ngi thrang bad angnud. Ïa kata na ka liang director na ka liang bor jong NEIGRIHMS ngi la kubur ba ka mynjur. Bad ka liang jong ka seng ngin ym shongthait bad ngin khmih bniah ei bynta ba ngi hap ban leh noh mar mar. Bad ngi sngewthuh kam dei hi kaba suk namar ki don ki jingkynnoh hangne hangtai. Hynrei naduh lashai shi sngi, khamtam naduh lashai na ka liang ka seng ngin sa wan biang ban ïakynduh ïa i bor pynïaid NEIGRIHMS ban ïasei ki kot ki sla ban ïa pynbeit ïa kita ki bynta kiba ka seng ka la buh ha khmat jong ki bad kiei ba dei ban lah. Ïa ki mat kiba bym dei ba lah, bym lah ban leh nangne. Kumba la kren nyngkong na ka liang ka sorkar jylla ka la kubur bad ka la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ba kan sa don kata delegation ban ïakynduh sorkar India ban pynbeit ïa kine ki mat jingdawa ba ngi kwah ba ka jingtreikam, ka jinglong beit jingryntih hangne hapoh NEIGRIHMS ka long ba ïaid beit ïaid ryntih. Kum ka jingïamer jingmut bad khamtam ka jingïathiar ïatai kaba ngi la ïoh ïa ka ban pynkohnguh ïa ka bor pynïaid NEIGRIHMS ban pdiang ban kubur ïa ka mat jingdawa. KSU kiba long shongnia bad shongnongrim nga sngewbha ong na ka liang jong ki bor pynïaid NEIGRIHMS kim banse ban kubur. Bad kita ki bynta kiba kren nyngkong kiba lah ban leh hangne naduh lashai ka sngi ngin sa shong bad ki nong bor pynïaid NEIGRIHMS ban peit ban khmih bniah ïa kaba kita ki bynta kiba lah ban leh ngin sa leh na pat namar ka jingbit jingbiang khamtam namar ka jingmyntoi jong baroh sar lynsan. Kum ka seng kan ym shong kli kti, kum ka seng kan ym shu kut, hynrei ngin ïai bud dien na ka por sha ka por. Wat lehse wat ta ki mat kiba ngi dawa kim pat long 100 na ka 100, hynrei nga sngewbha ong na ka liang jong ki bor pynïaid NEIGRIHMS ki hap ban pyndem mynta ka sngi ha ka jingïathiar jingïatai bad ka seng hi baroh kawei. Te halor pdeng kita ki jingïamer jingmut, jingïathiar jingïatai mynne ka sngi, na ka liang ngi la sngewdei ïa ka liang ka CEC ha kaba ngi dang ap ruh ïa kata ka ban leit shapoh nongbah Delhi ban ïakren ïa kata ki mat kiba ka na ka liang jong bor ka NEIGRIHMS kim lah ban rai. Na ka liang jong ka seng shipor kam dei ba ngi pynkut, hynrei shipor mynta ka sngi ngin sa weng noh ïa kane ka sit in demonstration hangne hapoh skul, hangne hapoh jaka sumar hangne hapoh NEIGRIHMS. Hynrei kam shym mut ba kita ki jingïakhih jong ka seng ki la kut, hynrei ngi sngewthuh ba ai lad ba ngin ïaid da ka lynti bad khamtam ba ngin bteng ïa ruh ïa ka ban bud dien ïa ki kam. Khnang ba ngin ïohi ba kita ki jingdawa bad jingthrang jong ka seng ki long kiba ïaid beit ïaid ryntih bad khamtam ki long kiba jop. Nga sngewbha ong kane ka dei ka bor bad iktiar jong phi iwei pa iwei bad ïarhem ha jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Kane skul, kane ka jaka sumar ka dei jingmyntoi jong ki paralok parasnam, khamtam ki nongshong shnong jong ka jylla hi baroh kawei. Ki don kiba kren ha kine ki sngi ki ong balei KSU ka leit ïakhih hynrei hapoh NEIGRIHMS, ïoh lehse ka thut, hynrei ngi khlem wan hangne ïa ban khang khyrdep ïa ka NEIGRIHMS ban pyndakoh ïa ka jaka sumar, hynrei ngi wan kum ka dak ban pyni ba ki bor pynïaid jong NEIGRIHMS khamtam ka sorkar India ka dei ban sngap, ka dei ban shahshkor ïa ki mat jingdawa jong ka seng hi baroh kawei. Nga sngewbha ong ba ngin ïa mih nangne kum ki samla, ngin mih da jingkitkhlieh bad ngeit ba kine ki jingdawa jong KSU ha khyndiat sngi ba wan kin sa long bad kin sa suk. Kumba ka kren ngi ïa ban sa shisien naduh lashai ka sngi hi na ka liang jong ka KSU ngin sa wan ïa ban ïa peit ïa ki kot ki sla kum ïa pynbeit ïa kita ki bynta kiba lah ban leh noh mar mar. Ba kumba sngewthuh, kumba la kren la kdew na liang samla Rowen, kita ki nongpynïaid NEIGRIHMS ki hap ban, kumba ong, kim tip ki jingdon kita ki bynta, kita ki jinghukum la pynmih lypa da sorkar India. Te naduh lashai ngin sa wan shim tuition shuh shuh ïa u director bad ki deputy director, khnang ba un sngewthuh ba ka NEIGRIHMS kam dei ka nongkynti bad kam dei ka phyllaw jong ki, hynrei ki bniah kum ki lynti, ki aiñ kanun, khamtam kiba ka seng ka la pynsngew ba kita ki mat jingdawa ki dei ban urlong bad ki dei ban seisoh na bynta jingmyntoi jong baroh lang. Nga ai ka jingkhublei kyrpang ïa phi iwei kum kiwei ki para dkhot ki nongïalam. Ka jingïaishah bad ka jingïaid ha lynti jong kaba dei, nga sngewbha ban ong ka dei ka bynta kaba ngi hap ban ïai bteng. Lada dei ïa ngi ban ïaid da kawei pat ka lynti ruh, ngin sa pyrkhat la ka long kano bynta ïa ki bun bah issue, hynrei ïa kane ka mat jingdawa kaba ka seng ka la buh ha khmat NEIGRIHMS, nga sngewbha ban ong ka la don ha lynti jong ka sha ka thong bad ngi khmih lynti ba kiei kiba ngi thrang ba ngi angnud ba ngi pynbeit ka long kaba jop. U Blei un kyrkhu, un ai buit ai bor ïa phi iwei pa iwei, khamtam ïa ka seng baroh kawei. Ka jingïakhun jong ka KSU kam dei na bynta ka burom jong ka seng baroh kawei, hynrei ka dei na bynta ka jingbhalang bad ka jingmyntoi lang jong ki para ri, ki paralok parasnam jop. U Blei un kyrkhu, un ai buit ai bor ïa phi iwei pa iwei, khamtam ïa ka seng baroh kawei. Ka jingïakhun jong ka KSU kam dei na bynta ka burom jong ka seng baroh kawei, hynrei ka dei na bynta ka jingbhalang bad ka jingmyntoi lang jong ki para ri, ki paralok parasnam ha kylleng jong kane ka Ri Hynñiewtrep. Kane jingpynbna nga sngew ban ai khublei ïa phi duwai bad to ngin ïa mih nangne da ka lynti kiba jai jai kum ki nongïalam ba don ka jingkitkhlieh, ki nongïalam kiba ïaishah, kum ha kren barabor, ka KSU kam ju bam jakhluit, hynrei ka long kaba ïaishah, ka ïaishah la kata jingïaid lynti ka long kumno kumno ruh, hynrei lada ïaishah namar ka thong ka jong ngi kam dei na bynta juno juno, hynrei ka thong ka jong ngi ban pynurlong ïa kita ki issue kiba ngi la buh ha khmat jong ka NEIGRIHMS bad khamtam ha khmat jong ka sorkar India. Khublei shibun, mait shaphrang ka KSU, im slem ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Khublei shibun. Kaei kata ka jingmut? Kum kata ka ing ing ngim lah ban pdiang. Na ka liang jong ka NEIGRIHMS ki la pyni ba, oh, kan buh jingeh ïa ngi ba ngin leh kumta namar ka bun shane kim don kita ki kor computer ban pynlong kita ki exam. Te ngi ngi ïeng beit ha kawei nongrim ba mynshuwa ruh ka NEIGRIHMS ka leh offline examination, kata da ba shu thoh. Te mynta ruh ka lah ban leh kumjuh hi. Kan ym lah re ban shu ïaid lait ïa kita ki baroh. Ba lada ka kwah ban leh ki computer exam shane ruh, baroh ki trai jylla ki dei ban wan thoh exam shane. Wat kita kiwei ki briew ruh kiba kwah ban apply kam shane, ki dei ban wan thoh shane. Namar ba kiwei kiwei hospital da ki pyllait kam kim ju buh center hapoh Shillong. Te ngi kwah ban trei sha Delhi, sha kiwei kiwei ki jylla, ngi hap leit thoh exam shatu. Te balei ngin pynsuk ïa kiwei pat ba kin wan thoh exam, kin thoh exam na ka jaka ka jong ki ba kin wan trei kam hangne. Na ka liang seng ngi pyrshah jur ïa kum kita ki baroh. Bad kaba saw, ka don kata ka quota jong ki EWS, kata ka economical weaker section. Kata ka quota ka dei thik tang da kiwei kiwei ki jaitbynriew ki bym dei rilum. Na ka liang jong ka NEIGRIHMS ka pynlong exam man ka por ki, wat la kim shym la don ba apply ki snem kiba dep, ka pynlong exam biang ha une u, ka pynlong exam man ka por ki. Katkum ka order ne kata ka rule jong ka ministry ka long ba shisien ba la advertise ïa kata ka post EWS ha u snem ba la dep. Kin ym lah biang ban advertise biang lada ïa kitu ki post ym shym la lah ban thep. Kan ym don kata ka backlog ne ban kynran dien kumba ngi ong. Na ka liang ka NEIGRIHMS ki ai shi ai shi kata advertisement. Ynda ngi la pyni ïa kata ka kot ba kane ka dei ka order na ka sorkar India, ki la shah ïong. Kim tip ba ka don kum kata ka order. Kata ka pyni ïa u ba u director, deputy director, ba kiba trei hangne kim shym tip ïa kita ki aiñ kanun ba ki leh donbor. Hadien kata ki la pynjem khnap, ki sdang ba ki la bakla. Bad ki bun kita ki jingbakla na ka liang ka jong ki. Haba dei ba kiwei kiwei ki post ruh, kiwei kiwei ki mat ruh ba ngi la ïakren. Bad ngin sa ïa pynbeit ïa kine ki sngi. Kita ki dei kiei kiei ki rai kiba kham kongsan kiba ngi la rai ha kane ka jingïalang kaba mynta ka sngi. Bad kita ki dei kiba ngi la pynsngew. Ki jingpynshai ki jong phi halor ki jingïakren ba mynne. Kan ban shu pynrap ki jingkren ki jong i, kine ki dei ki jingmih ki jingïakren ba mynne. Kumba ngi ong hi naduh nyngkong, ka seng ka ong lada phim lah ban pynhun ban pynbiang ïa ki jingdawa jong ka seng, ka mut pynsangeh shuwa shipor ïa kane ka rukom ka jingthung kam thung jam. Namar lada phi ïaid beit kine shakhmat ma ki jong ngi kin ym ïoh kam, hynrei kin ïoh beit kiwei ki briew. Namar phi la pynwandur ha kata ka rukom ba kane ka jingthungkam thungjam kan dei na ka bynta ka jingmyntoi jong ki nongwei ki nongar. Ïa lada phim lah ban pynrung ïa kine ki kyndon kiba ai ka seng, pynsangeh sha shipor tad haduh la lah ban pynbeit. Bad mynne ka sngi hi ki la pyndem tuiñ bad ki la kohnguh ba lada kim lah ban pynrung ïa kine ki issues, ïa kine ki mat jingdawa jong ka seng, kin ym ïaid shakhmat ha kane ka jingthungkam thungjam. Ta ka dei kaba kongsan eh kaba ngi la ïoh mynne. Ka dei kaba kongsan eh. Para samla, kaba la ïathuh ïa phi mynne, ngi la ïatai, ngi la ïathir, ngi la ïaleh ban pynbieit ïa ngi, ngi la ïaleh ban phon ïa ngi, ngi la ïaleh ban ïalam bakla ïa ngi. Hynrei ngi la leit da ka jingpynkhreh bad ma ngi ruh ïa kaei kaba ki ïalam bakla ngi la lah ban pynphai nia kylla bad hadien ki hap ban sngap jar. Bad haba khatduh khatwai ki hap ban shu kohnguh beit ïa kaei kaba ka rai ka mih na kato ka jingïalang. Kata ka long ka rai kaba nyngkong, ka long ba ki hap ban khot noh ïa kata ka General Council, haba kin shong kin ïa pynbeit hato ha kano ka rukom ngin pynrung ïa kine ki mat jingdawa jong ka seng ha kane ka rukom thungkam thungjam. Ba lada kane ka Governing Council kam lah, ka mut ka sorkar jylla ka hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban leit ban ïakynduh ïa ka ministry shapoh Delhi ban ïakren ïa ki issue jong ka seng, khnang ba paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep kin ïoh ïa kata ka jingmyntoi. Nyngkong ka sorkar ka ong kam lah, kam lah ban tuklar hapoh NEIGRIHMS namar ba ka dei jong ka sorkar pdeng. Hynrei namar ka jingïashah ka jong phi iwei pa iwei, ka jingïakhih ka jong phi iwei pa iwei, ka pynlong ïa ka sorkar ba kam banse ban hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh, ban shim ïa kane ka issue ha ki tyrpeng ki jong ka. Bad mynta hi, bad mynne hi ka sorkar ka la kular ba kan sa leit ban tynruh ïa kine ki mat jong ka seng shapoh ka sorkar pdeng, ka Ministry of Health and Family Welfare. Ba kane ka long kaei kaei kaba ngi hap ban ong ïa phi ba ngi hap ban pynsngew sha ka sorkar jylla ruh ba phin shu ong ba ngim lah, ngim lah ban tuklar, ka mut phi pynlong ïa ngi ki samla pat de ba ngin long dukha, ba ngin hap ban thiah hangne miet bad sngi tang haduh ba phin pei ïa ka shkor. Bad kumjuh ruh kumba nga la kren mynne shaphang ka jinglong jingman hangne hapoh jylla jong ngi, ki briew kiba wan nabar, wat tharai ba phi lah ban leh katba phim wan hangne hapoh ri jong ngi. Namar kam dei ka ri ka jong phi, ka dei ka ri ka jong ngi. Lada phim lah ban pynhun, lada phim lah ban ïarap ban trei na ka bynta ka bha ka miat jong u paid ka Bri u Hynñiewtrep, wat mut ngin burom ïa phi, hynrei ngin long, ngin pynduh thiah pynduh dem ïa phi, ngin pynsyier mynsiem ïa phi, ba ngin ym ailad ruh ïa phi wat tang ban ïuh kjat hapoh ka Bri u Hynñiewtrep. Ki sa don shibun kiwei kiwei ki mat kiba ka KSU kan hap ban shim. Bad kane ka la long ba kyrwoh sha kito ba long kiba la pynkhreh namar ka KSU kan wan. Te da kine ki kyntien, para samla, ngan pynkut noh ïa kane ka jingïalang ba lyngkot ka jong ngi. Mait shaphrang khlur ka ri, im slem u paid ka Bri u Hynñiewtrep. To U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Khublei shibun. Nga kyrpad ïa baroh ki dkhot ba ngin ïa mih nangne ba ngin ïa leit noh sha la ka jong ka ïing.